The more you learn, the more knowledge you gain. LA Coaching Center Nongpo provides special coaching for class 9 and 10 in maths for MBOS, CBSE and ICSE. Coaching for class 11 and 12 commerce and BCom. Coaching for job aspirants in the field of finance and accounting. Coaching for Intelligence Bureau SA Recruitment 2025. Register yourself immediately by calling 977-431-9227 or 9366-531176. Hadin ka jingla banwan ra ikanam ladu kumken honi lekai football ki hybrid cendrang ki bhapo khat sansnem karta napo ke jela Meghalaya ki hybrid lekai football jong ka Mount Nang UP and secondary school na Ribhoi district kila nang penkre ban lek mikmat sya ka national level jong ka Subrata Cup ke ban Selong ha Bangalore. Ya gani la sakhi hadin ka jing penlong jong gino hikai lan ki coach ban penkilan met ya ki hybrid hamadani lekai jong ka Mount Nang Sports Club ha ka tehi ke senong. Haba yolat ban sakhi ya jing penkilan met ya ki hybrid kalau long ka ba itanat bha da ka jing sim benta jong ki coach ban penhikai ha ka rukom ka bakin la bani khon persya ya ki nong ilekai na giwe ki jela jong ka ri. Habring ki jing duna ki babon khamtam ka jing bomdon ya ka madan ilekai ka babyang Henry ki laile kat bala ban sngo ban na ka nehi ka madan kin la ban ra byang ya ka nam job na ka te gelempong ilekai ba he hapo ka ri bat simbet ba ka ne ka madan kan bit kan byang na ka benta jong ki. Habi keren bat head coach kene ke kenhun ilekai ki hybrid ki bapo khat sans nem karta uba yo borlang jalong ulapan pau ya ke jing smo komen bagi bayele sitom ban pen kre om dei tangi khna Henry Watt ki kimi ki pa jong khna ru ki ai man sim bha yele ki jong ki khun ban kiu shakmat saprang kumju ke jing IT met bat man sim ki hybrid rengkat ki nong pen kilan met ban ye kilan met man kasngi namar gidang don por satang kumashi bana ye haswa kasngi bakini ilekai ha Bangalore. Uba yo borlang jalong kumu head coach ulong bagi jingdon kam baro ki bakum ki hybrid ilekai ki don kam baro lapan biang de ki bor sarkar na katanat ki kam ilekai nadu ki tiar gitar bagi penon kam ban kilan met lembat ki wei Hanin ke sengipat nagaleng ki bor sinong bat ki bor pnia school kila perlong ya ke jing kendu ke bakar pang hamadan ilekai jong sinong mauteneng ke bagini ki hybrid ki sim jing hikai na ki coach ke balong kum ke jing aiman sim ya kini ki hybrid bat kum juru ya ki kimi ki kpa bat la penlong ru de ke jing duai ke bakar pang ya kini ke kenhon ha ke balawan baling sim bentalang ru da orang ba sinong ke sinong mauteneng uba Foster Soyong uba Jeffrey Warlang pi beri coach uba laju penlong ya ki hybrid ilekai ke jela ban wan ra nam ra burom na ki babon ki lempung ilekai football jong ki hybrid bat ki samlaru kumjo nang ta hagini ke singi lawan ru ban aiman sim de ki nong ilam jong seng Voice of the People's Party na Umroi constituency hagi jing ilam jong ba Garland Dingson ubri secretary ke parti ta Umroi hagi jing dan lang jong giwe ki nong ilam kene ke parti. Tau banangkong ni panpau ka jing sungu yo blai bangila kum ka school hibro kawai bangi lala ban kanjo sadu sungai ka thong ban poi saka national level ba salong hapo Bangalore tena kaliang ka jongi kum ka school ni ai ka jing khoblai ya paro ki
para Snong ki para thau ke jongi ki nong hikai ke jongi ki bala kersan nak benta kani ka tim ke jongi bangila ban poi sedu kani ka benta oi apreng ke jinga lenti ke jongi don sibun ki jinge sibun ki bangisyam han raida ke jinga trilang ki nong hikai ki jongi ki rangkat ki nong elam Snong ki jongi nadu irang ba Snong nyelawa ban pendep ene ka kam kum ne kum kadai ban long tinge nakaliang ka tim ke jongi hi mentang idon hapo jung kanika training ke mentang nak taban penkre akan ikan national level ya preng ki jing duna preng ki jing bombeang ke jongi ha karukom elek kai ki kena ngatrai hakini ki kendiat sengi ki bangidang don haka training ngidang la ban penjana ya ki kena mungkin ang la ban yo ya kata ka jing elek kai ke babha ka bitanan nak benta bangila ru ban yo ya ka thong yong ka jing job katkum ka jing kren ka jing sutu ka jongi ka tarik ka bangidai ban mi kalong ngin mi aka life way tarik ban ngin poi hapo Bangalore haka kala banlong ngin poi aka life way tarik ki kena ngidon kan ringut rangkat arngut ki official nakaliang ka tim ka jongi ngidon hadu menta ki kena ki jongi kila sedang hiban improve haka skill ke jongki akar komile kai ke jongki ngira kami nanti ba kat kini ki sengi ki badang wan badang sa ngin sa nang penjana susu na mata kya tim ke jongi haka jing snow ke jongi haka jing sutu ke jongi ni don ke jing kermen nama kum ka tim ke jongi ngila persang hiban pon kre ngila ahi ka buit ka bor ki kuno bakin la banele kai ba tena kaliang ke jongi rangkat ke jing don rangkat ke jong blai ngi kermen bangila panyo ni jing jo kani ka benta ka jing kersan jo ki pa kalong ka ba hadu kata-kata kilai sim khia ki pa jong ki players ke jongi nadu bangi sim benta haka district level state level ka bangila ban job ru ka jing kersan ka jing ai men sim ka jong ki ka pelong yang kum kinong yang lam bangin yo men sim na menta ban yalam yang ke tim de nong bai ka jing ya trelang ka jong ki nakaliang ka government kila persang hiban ban penbiang ban penbet yang ini nak tiar elek kai ki bol ki jingdon kambaro ki bangiyo kini ki tiar ki baro ki bangiyo gede ki jing ai jongka government along ka burom ka bakraw nak benta ka snong maut nek natip gede ki snong ya ka ba kilong kami kilong pa ki rurang ba ki de pekik pai ka football te ngasu bonong ba ngin ai ka jing takti si ka bajam sisin na mata kani ka snong bat ru mata ka school ka blai olat na mata ban mi na mata ka jela ka jong itu ngai hati bajam nagaliang ka party ka jong Voice of the People Party jingba kini ki idon ki lese ki baidon bentalem ban ni ang national jong ki nadu ki por balik nya persang nomor balai ni sutu pa habani ya nyeng habani don hakanu mo benta ni don kam ne kata ka jing syakri nalor ke jing syakri yo bleng mo syakri ru hakayem lang kasala ti menta ka janmit ni wan hang ne kalong tang banai men sim iki nadu ki kena school hadu ki coach ki ba yalam ne ke tim bat hadu ka managing committee le ne kata ka suporto committee jong ne ka school jong ne ka snong banai men sim iki ni don tang ni don ulu senyang lihat bunyi ya lumhi para ki nomor ki bala banai khat bakila kino ulu senyang na ka benta yo lese kan ni ka long ka jikir ku ha ka ben na ka benta kan ka school bat kan ka school kan mara e ka burom na ka benta ka jela ka jongi te kata ka ka jingang nut ka jongi kamtam bara ka ju ko por kum ki khna school kan mau apa pimi nalaying kaburom kakor wanong klet ya kaying kasem ka pifidan gobunang ni khna lese kidai khna ki barang sedang panmi sakmat yo lese nomor haji di kisi ba menta pi si pi kata jing sliu ki ba per ki wanja haka jing im ko jongi ubre kam tam pi khna te dei lengba kan ka sports ko pi yo mi menta kalong ka jing kadiban perlu hakar kom perkhat ke jongpi basi benta nakani ke jing ilakai
kan wara IP kalat kalenti kan pli IP kalat kalenti kinang ya chakmat hagi jam tu bun kam tam habadi football te ngai kublai ru kumju ya di MDC jongi wala sulapoi ndrei nakaliang jongi ru ila don bantah kaban senyang na mata kaneka sni ya kaban nyio ban IT sepi pada keju ke poru ngidon tanggawai ke momentus kaban pensak jing kenal tang ke school ya kaba nakaliang ke party ke jongi ngidon ban happy ban IT happy school ba pinyo jese kalong kedak kaban nakaliang ke jongi ke party ke jongi ke don bentah habede bat kaneka soboto ke jongi tingkerman scam ba wanum du jingkerman jese kaba sedang ngatai sibur bijinge kumki nong yalam poi kapor ke ba ngai isisha ba haka final la po nongpo bat ka final ke ba hapo pulu ha selong ni gejing mi don jinong song isa ka dap ka mensim jingmen jadi tak kadau mengiru ibadai na sene ka than ni dap ka ta mensim ni terang ba hakane tinti bentaru ba mau teneng po primary and secondary school kan merai ke burob na bentaga jela jungi burok kawai di pan maaf no piru ba nakaliang MDC jungi insya pai na makadon ke meeting ke bekerki di menem step di insya Allah kon pai pada keju poru to ai ba meneu senyang ubah no na shikti ka jongi kan long ajin kerku ke ba wala rai long ibarit rai kan long ajin kerku na ka benta iwei kamtam na mata ke school ba kinang la ban pentulun susu habidai bat kene ke football ngidang yok por kadang sakumpa like pesan sengi ngidang yok por praktis dia lada kena hamtam mo nomor kani kadai nomor tajuki dengan hap keren yang yaki ba video menteri stom ya so nam like pesan sengi kemud kadang yok ngidang yok ba por ben konsentrate nomor ta kanu bentar bengiduna kanu bentar dia like pesan sengi ka adik jing betoi lada video stom konsentrate nomor kani kadai kam jongka mo kadai ka burom jongka state burom jongka shnong jongka school lada villa wara yang job balong musik senam ka school mangjeri dia skam indon jinge ai kum bangai i ka game of hila kai po shlong ina feel tingi tim ki bari persen yang ya ka iskas hill yang joy nanta kidam ki school ngi klan tembang i pat kam sim ya kun jofi ini kena kalong spirit kalong very high ngi internet pa tum sim kun jokin adu ka match ben kong do final match hoi fi don kendiat jing tuna ta kadang ong fi ki sopoi ko por ki ko sing si don betalang ben ya penbet ini betal beduna dan kalian juga kumbang ilapan napo direktorat nomor ilato itu direktorat nomor kat kumujing penbet de ngilai penbet kumtahi ba coach nata manager ngatrai kumbalai penbet hi kinlet school Rainbow of Sound Music Academy kepadon Maubri Ripoy District kebaju pelong shis yin shis tayo halite Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawes ng pahaban a admission ye pi baro ki knaret pat ki balar ng baro ki bakwa punyo ijina jing tape ship hang music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic sofa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal law snam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school makin nyimpen tah kiran san ban pen igi sap ki pong di begidon ipediang sompai pi baro ki bakloi berman pulie aganin music school ban tep kambanya sompa ban phone hagi nagi number pudwe shibun pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei